khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka KSU Narpuh Circle hynnin ka sngi ka 25 tarik Lber 2026 ha ka jingïalam u President u Bah Fanuel Tongper bad General Secretary Bah Yuni Muksor ki la hiar biang sha Wah Malidor ban bud dien ïa ka jingpyrshah ka seng ban khlong maw ha Wah Malidor. Hadien ba ka seng mynha ka 24 tarik Rymphang 2026 ka la leit khang ïa kiba khlong maw be-aiñ bad buh ruh ïa ka jingkyrpad lyngba ki social media ïa ka District Council ban peit lem halor kane ka bynta namar ka dei ruh ka subject jong ka District Council ban pyneh pynsah ïa ki um ki wah, ïa ka khyndew ka shyiap. Kumta ka seng hapdeng kitei ki sngi katba ka dang peit pyrman aïu na ka GHADC lyngba ka tnat Forest kan leh da kaba khmih lynti ïa kaba bha. La ïoh jingtip pynban ba ka tnat Forest jong ka District Council ka la ai jingbit pynban sha uwei u riewshimet ban khlong maw ha Wah Malidor ba la issue ha ka 11 tarik Lber 2026 katkum ka jingthoh ba la ïoh ka seng. Bad halor katei ka jingai jingbit ki la thmu ban sdang khlong maw ha ka sngi U Blei ka 22 tarik Lber 2026 bad donbok ba ki nongshong shnong ka Ratacherra ki la ïoh jingtip kham kloi. Kumta mar mar ki la leit hiar ban khang bad beh syndon ïa baroh ki nongtrei ha katei ka sngi. Hadien tang ar sngi kata ha ka 24 tarik Lber 2026 ha ka sngi ba ar ka seng ka la ïoh jingtip ba la weng noh ïa ka jingai jingbit ba la ïoh u riewshimet. Kumta ka seng da ka jingïatreilang ryngkat ka Dorbar Shnong Ratacherra hynnin ka sngi ka la hiar biang sha Wah Malidor ban pynthikna ba la weng noh ïa ka shithi ba la soi da i CFO, ban pynthikna ba ka jingweng noh ïa ka shithi ba la soi da i CFO ka dei ban treikam mardor ym tang ha ka jingthoh hynrei wat ha madan ne ha spot. Ka seng ka phah ruh ïa kane ka kyrwoh na ka liang ka seng kan ïai pyrman barabor ïa kano kano ka jingkhlong maw be-aiñ ha Wah Malidor namar kan ktah ïa ka um ka wah khamtam kan ktah ïa u pud u sam jong ka jylla. To ha kane ka por sa shisien kum ka KSU Narpuh Circle ngi la wan biang ha ka sien kaba ar ha kane ka jaka kaba dei ka Malidor River ne ha ka shnong Malidor kaba dei ruh ka jaka kaba ki khot ka Sonai Cherra River Malidor. Te na ka KSU, na ka liang KSU ha ka sngi ki bnai ba la dep ka la ju wan ha ka 24 tarik bnai ba ar u snem 2026 ban wan ban khang pyrshah ïa kino kino ba tih maw be-aiñ ne ba leh kino kino ba pynjot ïa kane ka mariang. Te ha kato ka por ngi la dep pynmih ha khubor la ïohi sa paidbah ki la ïohi. Bad hadien kato ka por ngi la ap ngi la peit pyrman ïa kano kano ka jingïaid beit ïaid ryntih ne ka jingleh jong ka District Council ruh namar ha kato ka por ngi la ai ruh ha ka press conference jong ngi ba ngi la buh ka jingkyrpad ruh ïa ka District Council ba kan dei ban shim khia ïa kane ka halor kane ka subject kaba dei ka jong ka kaba dei peit ïa ki khyndew ki shyiap bad ki lum ki wah. Te ha kato ka kat kaba nang ïaid ka por ngi la ïoh jingtip na ki paidbah ba u CFO jong ka Chief Forest Officer jong ka District Council la wan jurip ruh da lade ha kane ka jaka. Bad hadien kato ba ynda ngi la tip ba u la wan ngi la sngew sngain ngi la sngew don jingkyrmen ban ïoh ba un ïatreilang lane ban khang pyrshah ïa kita kiba leh be-aiñ. Te phi shu ha pdeng kata ka por katba ngi dang peit pyrman ïa kata ka jinglong jingman kane ka issue jong ka jingkhlong maw be-aiñ ha kane ka wah Lukha ha kane ka wah Malidor ngi la lap pynban ba u hadien kato kane sngi ngi la ïoh jingtip pynban u la ai pynban ïa ka permission sha uwei u riewshimet ban khlong ïa kane ka maw. Te kata ka permission uba la issue ha ka 11 tarik bnai ba lai ha u 2026. Te ka jingjurip jong ngi ki wan jurip ha ka 24 tarik. Te hadien kata ngan da pyrkhat ba kumno u sir ne u CFO u la ai kane ka permission nalor ba ki paidbah ne ka sentiment jong ki paidbah ki la don ki jingpyrshah halor ka jingkhlong maw ne da ka long da kano kano rukom ruh da ki dei da kaba ki ai permission ne da khlem permission ngi la pyrshah namar halor ka nongrim ba ngi pyrshah tang eh halor kane namar kan ktah ïa kane ki lum ki wah kan ktah ïa kane ka boundary. Namar ngi tip ba ha ka regional committee jong ka Assam bad Meghalaya ki la pynbeit ba kane ka wah Malidor ka la leh lypa kane ka natural boundary. Te ki la mana lypa ha kata ka committee jong ki ba ym bit ban leh kano kano ka commercial purpose ban khlong maw ban leh kano kano. Ki la mana ki la don kata jing agreement jong kata ka regional committee katkum ba ngi ïohi ha ki khubor. Te halor kata ynda katto katne sngi la ïohi la ïoh jingtip ba une u briew ba la ïoh ïa kata ka permit na ka District Council ba la soi kyrteng da u CFO jong ka District Council u la mut u la sdang ban tih maw ha katu ka sngi Sunday, ha kane ka sngi Sunday 22 tarik. Ynda la tip ha kata halor kata ka phang te kine ki nongshong shnong Ratacherra ki la tip ïa kata ka khubor ba u la leit khlong maw ha ka sngi Sunday kumta ki la hiar da ki kynhun ban leit beh ban leit khang ïa kita ki briew ba ki la beh syndon ïa kata haduh kata ka sngi ki la khang ka la sangeh kata ka jingkhlong maw jong ki. Hynrei halor kata ka nongrim ngi ruh ngi na ka liang ka seng ngi sngew khublei lane ngi sngewnguh ïa ka shnong Latasra ruh kaba ka la ïatreilang bad ngi ban pyrshah lane ban nym shah ban khlong maw lane ban leh be-aiñ ïa kano kano kane ka wah ban pynjot namar kan sa jot kine ki khla ki btap ne ka environment khamtam kine nongshong shnong Latasra kiba don ki bri skwai jong ki hangne kin sa jot. Bad ym dei tang ïa kata ka environment ka dei kaba donkam ïa ngi iwei pa iwei namar kane ka um ka wah hangne ka don ka jingpyndonkam da ki nongshong shnong jong Latasra ne kine kino kino ki paidbah kiba donkam haduh ka sait ka khlaiñ haduh ka sum ka sleh kano kano ka bynta. Halor kata ngi sngewnguh ïa ka shnong Latasra ba ki ha kato ka sngi 22 tarik ha ka sngi ba u thmu ban khlong maw da une u bru ba la ïoh permission. La pynsangeh, la shah pynsangeh, ba la shah beh syndon. Te hadien kata ynda ha ka Monday haduh ka Tuesday haduh mynhynnin ka sngi ngi la ïoh biang ka jingtip ba halor kata ka permission kaba u la ïoh uta u riewshimet ne u CFO ne u officer ba don burom jong ngi u la cancel noh. Bad ngi la ïoh ïa ka copy cancel. Hynrei ynda ki la peit ïa kata cancellation letter ki la soi hangne naduh ka 13 tarik. Hynrei na ka liang ka seng nga sngewnguh halor kane ruh ba u la cancel ïa kane ka permission kaba la ïoh da une u riewshimet ban khlong maw. Te kane ngi pynpaw ruh ba ka dei ka jingïatreilang naduh ka District Council ruh haduh ki paidbah jong shong shnong jong Latasra ruh haduh ngi ki seng ruh. Ngi sa kawei ruh ngi ai khublei ruh ïa i MDC local jong ngi Narpuh Constituency Kong Devi Paya Tongper iba la rah ïa kane ka jingïakren kane ka mat, jingïakren hapoh session ha kane ka session kaba la dep halor ka wah Malidor ban mana lane ban kyrpad ïa ka bor jong ka EC ne ka bor jong District Council ban ym ailad lane ban ym shah ïano ïano ban khlong maw da ha kano kano rukom. Te kane na ka liang ka seng ruh ngi ai khublei ïa kine kiba shim bynta ban pyrshah lang ïa ngi namar kane kan long ka jingmyntoi ïa ngi lane lashai lashisngi. Te mynne ruh la dei ban wan lang bad ki rangbah shnong secretary shnong jong kita nongshong shnong Latasra hynrei ka daw bym lah kiar ki don sha ka jaka ba jngai Shillong. Te ki dang don hapoh ki jingpang te kumta kim lah ban wan te mynne ngi la ïa wan lang hangne khrui na ki dkhot jong KSU bad kumjuh kine nongshong shnong rangbah shnong jong kine ki Malidor Karbi ba don hangne ha Meghalaya. अच्छा, हम तो मालीडोर एक सेगमेंट का तरफ से बोल रहा था, हमारा नाम रेशो तेरांग कार्बी है। केएसयू तो हम लोग का बस्ती में जो एनवायरनमेंट जो माना कि हम लोग भी मानता है, हम बस्ती की तरफ हम लोग पूरा सपोर्ट है। और इसलिए केएसयू जैसा हम बोलेगा हम भी मानता है, जो हम लोग बहुत खुशी का बात है, जैसे आया जो फील्ड विजिट किया, पहला बार भी जो आया हम लोग खुशी है। आज फिर दोबारा आया और एमडीसी हम लोग, क्या नाम था, एलवी तोंगपेर ने, वो भी आया इसका बारे में, तो बहुत खुशी का बात है। वो हम लोग का जो काम अच्छा करने के लिए या नहीं करने के लिए, इसे तो बताया, वो लोग आया, हम लोग को बहुत खुशी का बात है। इसे तो हम लोग वही कहने मांगता है, जैसे कि हम लोग मिल मिलाप करके एक साथ में रहने के लिए हम लोग बहुत खुशी है, वही बात हम कहने मांगता है। इतना हम बोल के हम समाप्त करते हैं। नमस्कार।